Lasud la Shor ya ka Seng ki kontraktor bersupplier ka Than Nongpoh belajar kerteng Nongpoh Area Contractors and Suppliers Association hak arpunyo Tarik Nailur ya ka balaya mirjingmut balasan perkhat nadu ka khatnyo Tarik Nailur arjar arpusan hakani ka sngi la jied ikinongkit kam ki bakentob ya uba penroilang Shilla President ba Mensing Makri Vice President ba P Renghang General Secretary ba A Kharmujai Assistant Secretary ba Elfas Shadab Treasurer ba Lianda Nongshli Advisor bat ka kong Bindas Aim Auditor bat ki wei pat kinongkit kam kajing thumu ba kong san jong ka NEHU kalong ban yada ya ki hok jong ki dukot jong ka bat ban wanra ya kajing trelang baya janbha hapadeng ki dukot jong ka ni ka Seng kani ka Seng ketmuru ban kentiu ya ka yo ka kot ha kani ka Than da ki jing trei kumbala saindur da ki tnat tre kam ka Khuborjylla kani ka si nagalang jong aku mu presiden jong ka Nongpoh area kontraktor and supplier association ai ki jing kublai ko karbang namtai jong kini ki nongkit kam ki bakmat ki isi member ki ba senran lang tadu baslang jong ni kam ki ba ya namta ka jing ki jing khia kason ai ki jing kublai ko karbang hani ki si ka jing don lang jong ki na belum jing kemen ko kraw namta jong ni kum unong ilam bakmat bolong presiden jong ka association bat ka jing don kat lang nagalian jong ki kum ki para member ki bedon lang hani por kedai bersenrang tiba wan senar lang namtah ke sini bagi pelai ya ke media bat kum juru ai ke kublai kerpang namtah jupi ke media ke bedon hani por namtah ban pensai habide bat upat ba bedon lang hapo jong kono po perokoi kani kalong kapa nakaliang jungi kum ka aston ni kwa ban pensai nakaliang jungi ngil Seng ya ka nek aston ha ka khanyok tore ubunai bakandai arpo arpsau kajinyai nanti nagaliang jong ka aston sistem ngilai yai nanti namta ban hele ban pendep ya ka register ban ngelaru ban register ban pendep ha ka artre mede benyau arpo arpsan ban registration number bengiyo ude MEG ROS/arpo arpsau/ not kendai ndru iwe bat kaji tumu lene thong kathong nagaliang jong ka aston kabangi kwa ban pensai kapleng jong ki para member bat kumjur ki para kontraktor ki badon hapo jong ka Nongpoh area ka bankong ka deba ni kwa ban pensai kalong ban wanra ya ka jinya teli para lokal kontraktor hapo jong ka Nongpoh area kata kadai go ba ni kwa ban pensai ni si bat ka baar ka bangi kwa ban pensai ni si kalong ban aikam ya ki lokal kontraktor ka balai ka bangi kwa ban pensai ni kalong bani trelang bat baro ki departemen hapo jong ka Nongpoh area pasau ka bagi kwa ban pensai ni kalong bani trelang bat ka sarkar kapasan ban ketiu ya ka yo bakot lane ka kampun roy hapo jong ka Nongpoh baro kawai ka ba nagaliang jong ka asyon ni siam bat ni i ba nginang don sibun ki jinduna habde bat nagaliang jungi ki kontraktor ni siam sibun ki jinduna ki bangim la ban ya ini sekemat benio ikam kata gede geba ikwa bat hakaju Khubor ru nakaliam junga kum u presiden jong ka Nongpoh area ngakot ngawer ya ki pra kontraktor ki badon hapo jong ka Nongpoh area bukin sengau ba lada pi kwa ban wan lani bat penyaso bat ka son jungi ikot iwari pi bat ipdiang kerui musim nanta jungki ki bompat penyaso pan nakaliam jungi ipdiang kerui musim pi bat kan sedon ru kejikot lane kejingwer nakaliang jong ka asun jungi ba macam sisi ngin sapulong ya ka general meeting kata gede ke ba nakaliang junga ku presiden kwa ban pensai ni por publish